Ban rakhe kan mau burom ya ka jingjam jong ka jala Meghalaya. Sya umau mer ubasau punyo senem nadu balayo ya ka jala ka Bapura. Ka office jong ka Deputy Commissioner Ribo District harangkat bat kaseng samla nong pok pelun. Kala pelong ya ka program barakhe ya ka ni ka singikrau. Ya ka bala pelong hapo ka pelau jong ka ying dorbar nong po. Hakani ka program la pelong ya shibun ki Jacob balai shimenta da ki kun samla bat kiseng long kemi ki balai shimenta ka jing ya kai mau pun. Ban ak drama karwai ya ka jing ruai terai baru ya kajing syat tenrai. La pensyit pensengan lang hakane kasngi da kajing simenta da usodar kanong po ilaka sedarship uba wan prangs im kumu kongsan. Hakajing don langru da kakong M Mawa officer na po katana DIC uba wel marai pator kanong po kinong ilam kaseng samla nong po pelun kibakuntup yau samla Anthony Suchang kum presiden samla heroi nong rum kum sekretari lembat kiwe. La sakiru ya kajing simta ka bashir hem jong ki samla napo kasnong pahambir kilong kumi napo mau rengkang lem bat kiwi. Bat lapun kut ya kena program tak basam ya ki sernot bat kusnam syaki kunhun nong jom. Bat ngai kublei ru ke department ha ka bakar rakhe kene kasngi na du kasngi ngatrai bro chitiu habi de bat ka Meghalaya de. De kublei shibun ya kene ka por ka munta baka sarkar ru ka UI ba idon kam ba ki hep ki baret haduk kiblasan kinsu tu ya ka jimut jong kene ka state ka bangi yo nomar ha ka chinya lenti jongi ka blaslam ka pelongi ban klet no ne e ngi sedang ngai kuble kene ka pori ba wel marangai bolong pator jong karat nong po ubran kene ka por ka menta ngamla khlem dai kuble ru ya ikong i em mawa i bolong officer kumju ka department DIC bato ble non kat lembat pi ya ka jing don angkat ka jong pi ka ni por bani simenta ban sakiru ha ka ni ka por ya ka e ka baka khmat ka jonga ba jongi ngi bakalong shisha bagi kun ki bi ki jongi ki don po ka et ka hima ka jongi ki don ka mensim ban peni ka sap ka talat ka joki kuble sibun kong ya ka por ka bokoro ka jong pi bat kum jong ai kuble arhut kita ki bawan le research ha po ka et ka hima jongi ita di kong robeka bat i ba sheti kini kila don kumba sitiau ye hapo ka et ka himajungi hakaban kentiu ya kidong tanjan kibran hapo ka himajungi kublai sibon ya kapor ka kodor ya ka bamangkiru kisngo tunat badilon nakat batngi bat hakani kapor ngamdon sibon mankran hare ka e ka bangadon mankan ban pun ken mau ya ka e ki blalet no sidin jongi bat ken mau ki e ki blalet sadin jongi kilong sisya ka ksiar ka banala bat ka kejingkerman ka jongaro kani kapor ka menta bato mangabat ngopi ikun ki hancar ki bodom ke jingsung tu baka sarkar ru kabu ye kan ngasngi bangin rakhe ka Meghalaya di kabumut bangin thenkor ya ki ksiar banala bat kumju ngai kublei ki nang simanta ki boper nadu ki basyat ki bran hapo ka et ka hima ka jongi nadu karat nongkhra bat kumju ru ya ki jingroi ki bengi yo sngo na pambir bat kumju ngi ya ka sket ka blingkot ka baya la yalam da ki senglong kumi na marong kang bat kata ka dei habide bat ka amendment bill ka bakhat khanta indupo ha baka sarkar Assam kamut ban klumno ya ka jingmut jeng berkhat jonga ba jongi kan mut ban klumno ya ka riti du stu jongi ka kendau ka siap jongi bat la ongro ba ha ka tu bill ba baro ki besong hari ulum kin riam ne riam asmis bat kata hi ni ha ka tu ka kasket ka bai bakini ki rangba ki jongi ki dan hapo kari rilum khasi ba e jongi kimchen la song than kila 3 minute bat ka testom bat ki ele ban pnio ya kan ga state ka Bapura ka jongi bat ngi hang tu ka chingile kalong ba ka ri ka jongi ka duno ya kata ka hok ka jongka bat kata kalong nadu ka kendo ka siap kariam ka baik kariti dustur bat omli tangata ka kamyo jam kakam yo jam habide bat kata kapor bat kumjungi bakini ki dirong ba jungi haga tin khasi kyong ki mukhi ki mulon kabamut ki rangba ki rangsan ki jungi kim shinla shong that banyale bat kane gasket kapan kan mau ru inga bakat penganang shong kapu nyang kriat ban kan mau ya gitu ki snem hage khat khandai nrupo habakini ki dirong ba kele ban peni yanga kata kabanta kumno bangilong kumne kum bangilong bat kumjuru ka bakhaddu ngi ba ka arpoitrik benai January khat khandai new pungar ka Meghalaya ka yo ka state ka Bapura ka jongki kublai sibun kublai jajarngu ya kini ki rong ba
ki belayale ha ka tu kapor kila du thia kila du dam hadai ha ka sengi ka mentang ini ba manga pan mangit ngin saki ba kata ka jingile ka jungi kampat kut ka jingile ka jonga jongpi hadu kini ka sengi ka menta ngidang yale bat kata kalong ka jinglai lut bat kata ka jinglai lut kalong ha ka jingim ha ka riti ka dustur ka jungi i kumba ngila dei ban duno eka henry nga ai ka jingu ka jingdam yau play nongbu nong thau umpam sinla ino pat yangi bat ngila abani itat hadu mentang ya ka jing syap ban penne ya kariti dustur ka jungi bat ka jing kai lamba ka state ka skit ka belengkon ka khot yang abani ngilang ro tungi ne tengkai bat ya kata ka jing tengkai ka jungi batang ni sekmat ka de ka senjam ka bangi hap banile bat kata kalong ban i ya kariti ka dustur lojong bat ban burom ru ya kariti dustur jung hiwai Mentah hangin tang jing ya